Dreaming of becoming a doctor? Study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan, and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Ka Jaintia Students Movement, JSM Lapangap Unit, na ka jingïoh jingujor ba ki post electric ka shnong Lapangap, West Jaintia Hills District, ki la bam sarang bad khreh kyllon. Kumta ha ka 24 tarik u Nailar 2026, ka seng ka la wan ban aiti da ka jingthoh ha u SDO ka Khliehtyrshi Distribution Division, West Jaintia Hills District. Katkum ki video la ïohi ruh ïa uwei u rangbah uba la pynbat ïa u post electric da u dieng ba arpnat tang ba un neh. Ka seng lyngba u Bah Heibormi Myrphet, u president, u la ong ba kine ki post electric ki buh jingma ïa ki nongshong shnong khamtam ha ka por ba jur slap ba jur lyer. Ka seng ka dawa na ka office jong SDO ban kylliang noh ïa kine ki post electric kiba bam sarang bad khreh kyllon, bad kumjuh ban pynbun shuh shuh ïa ki post electric ha ki jaka ba jngai khnang ba ki wire kin ym synjor bad ki longïing kin shngaiñ. Na ka liang ka JSM Lapangap Unit, hadien ba da ïoh complain na ki nongshong shnong bad da sakhi leh lyngba kawi ka video na uwi u manpa wa da chan u ïa uwi u nar post ha shnong Lapangap wa da jan ur. Te neitei daw hadien wa da ïoh ïa kani ka video na ka liang ka yong i ka seng, dap i da jingsñiaw khia. Bad ha juh i por leh wa i na ka liang ka JSM Lapangap Unit da lai survey leh ïa ki post light ki em hapoh yong ka chnong. Te da chem iwa chibun ki post light da man ki kiwa da sih bad kiwa da sarang. Bad ha juh i por leh da man ki kiwa da jan hap cha khyndaw. Te neitei daw ynne ka sngi, i na ka liang ka JSM da lai leit buh jingthoh i cha ka office yong SDO MeECL heini ha Khliehtyrshi. Te sñiawsih i ong wa mem ïoh i chem u o, hynrei de submit i ïa ka jingthoh cha ki staff ki yong o. Te na ka liang ki staff ki yong o leh da ong kiwa toh i ïoh chim khia ïa kani. Te kyrmen iwa kani ka jingthoh yong i u man hi ki kiwa seisoh hadien chi sngi ar sngi bad hadien chi taïaw ar taïaw. Kyrmen wa ki bor yong ka office u pait hi ki ha jingïatoh wa ini pynsñiaw yong ki. Te bad ha juh i por leh da chem iwa kini ki post light da man ki kiwa da jngai bha na wi cha wi. Te haduh wa kini ki tele light leh da man ki kiwa da synjor kata kiwa da jan hap cha madan. Te katu leh ïoh iwa kawi na ka jingma ïa ki nongshong chnong shong thaw khamtam ïa ki khynnah. Te neitei daw da kyrpad i leh ïa ka office yong u SDO wa u chim khia u halor ini wa u pynbun chuh chuh ïa ki post light hapoh yong ka chnong ka thaw. Khnang wa ïoh man ko ka safety lane ïa ki khynnah bad kamjooh leh ïa ki waheh hapoh yong ka chnong ka thaw ka yong i. Haba thied, peit bha ki ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna ki ei ki ei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.